Parlok bro kam tam tu ki parlok lawan ki baju sutan abha ban lech cha ki dia kop khwai dok kha ba pher te mentang wara hp ya kane ko we ka notice khwai dok kha ane ka dia kop khwai khabam ka bade hapo jasher ha kan ru dari September arjar ar pulai ha ka ba ka bairung kolong tang lai spa tingka chiru yang we khwai han rei pinyo ya ka price ka ba he ba hadu san phawajar tingka lai spa tingka pinyo ya ka price ka ba san phawajar ane ar phawajar ane chip phawar ane kini ki concession price ki bala bu da kina penyat te tongin ya lech ha ka te kasngi batas sabha pangan pilih cepi ya kane ka notice kwai dok ha bat kum juru ya kane ka video ka bangan pen i happy ka de kane ka video ka ba kinok penjat kira dap the dok ha manta ka sni ha kane ka pung hapo ja share te yawan sha ka jing kwai ka bam ban penyat iba TL nong lan ka jaka ka de ha ja share pung ba WTL nong lan Southwest Kazil district ka tarik ka de ha kan riu tarik September arjar ar pulai ka ba de sni balai te ka postang kwai kalong kandai di step hadu live di janmit kador tiket kalong tang lai spa tingka chiru yang we kwai te ki jingai subha kilong kumne ka banin kong san phojar ka bar ar phojar ka balai chi phojar ka ba prajar ka ba san hajar pat ka donru ka constellation price hadu ar photli mar chi hajar tingka we te hakata si ka donru ka lok kidru bat sapentip hakata sngi kila ban ai penlakai da ka pisa te en pen khwai baro ar tri kipung ha kane ga kasngi la lor ki dok hariem en the dok ha ar pintal chiteng ha ka lai photorik bai pra arajar ar phulai en chimjing thaya baro ki jai dok ha ki bami na kane kapung ha ka tai kasngi ki rawan ki dei ban kongu ya ki volunteer khnang ba ga jing khwai dok ha kan ya be om sha bandi kiat ne ya khalai ne thau jing lumar ha ka tai kasni ki kendon kilong kumba julong ha ka jaka khwai khabam kindon ru kinong diwi di knyang ha te ga sngi endi tiket bat ustikar bu jaka nadu ka santarik na bakandai arjar ar pulai nadu ka por chi beje janmet dela ta pikwa ban tip khapnia swa phuna kini kinombar pranyo pralai ar sau prasau tani khandai ar lai pranot sau lai san ar te parlok baro subha ta lech sha kane ga jing khwai khabam ka bas ba nam ta jong pi namar ba ka bairung kalong tang lai spating ka hari pinyo ya kane ka price ka san phawajar hapo jasher Southwest Kazil district tek tik parlok rawan ba don cha than rang blang than mokowat than jasher subha selech khnang sha kane ka jing khwai ka bam hapo jasher te nga ngej du ba phin sayo ya kine ki price ki ba kinok ya ki labu nak menta jong pi titang kane kublech bun ngin se kandu ha ka te si Thế này, thế này bro mà, chỉ có một xe cái em ấy. Xe ngon ha, xe ngon. Iya. Yang. Yang. Keran kok aduk. Kok kene kene. Hai thẹn telat ini. Hum thap lat tu. Hum thẹn quách teh. Thap quách telat, thap quách. Thẹn. Nanti show. Tất chi thâu nè, nanti kok. Air thâu. Hai